Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ba ka ne jing tiu kam la ne ka jing ai promotion. Kini kita sujon how kendai perusahaan kendai peneriu. Kajubab RTI balayok pedang do ubak dispersing rani na ka office u superintendent of police ka fire and emergency services Meghalaya Shillong ka penchisha ka jingle bian ha ka bayday ba ka jingkin tiu kedan ya kinong trei hapo ka ni ka office trekam ha ka jing ekran bat kilat pathai khubor ha ka arpsan teri urisau ar haja alfuar ubak dispersing rani ulayathu ba ka jingpan jingtip leng ba ka RTI na ka office jong superintendent of police ka fire and emergency services Meghalaya Shillong kalong hadin ulayok pediang ye ki jingkeno bakadan ka jingi okyo kadan shwa da kinong trai ki barang thamai pani ki balarung kam kham hashwa kata ka babishar kat kom ka seniority list bat ka merit list ulayathu hadin balayok pediang ye ka jubab RTI ulapan jing pensyai na chief secretary bat na director general of police ka jela ha ka bayday bat ka ni ka jingi pediang ye ka jubab RTI. Ya bedi begini ka fire emergency service te ka akren mencuang akren do ko first club mana-mana bangayo komplain bagi don kita kejing tiu kambean dan ni kita kejing ai permission tin pareng ba ting ai permission tang namar bagi don jingede yo permission te halo bedi kita kajing keno te nang lajonga ngala fai da ka RTI ba ka RTI report ngayo arnyo ta ka arnyo terik setemba arjar wah te kani ka arti report ro ka penisya ya kita kena bakadon nisya kata kajing ya kentiu kam daan ya kajing tin kam ka bamiat kar ko seniority list hang te po fire service te na kalian ka khale hide begane ngasukwa ban ya thu ya pi ba hang ni ka arti report ngakali ba hakano ker kom bagi beriu yo permission te ka jubab kalong baki ya permission la ai si beriu kar kum ka seniority list bat ka merit list ka merit list ka su pentip je pi merit list ka dei be ha baki beriu la jon kam dien ka to ni ki yos benda specialized ya ka training kata di ka merit list te ha dei ba kata ka jing yo training ba tengah kali ba kumno ki beriu ki yo training ha ka te department dan ni police department ha kanor kom ki yo training te kanik jubab kalong ba hang ni lai thu syai ba ya training ro la jiet ya baro ki personal lengkap kum ka seniority list dei ka susi ban ya thu ya phi ba kane ki jing tiu kam la ne kan jing ai promotion kini ki bra sujon how kendai perusahaan kendai peneriu kendai arjarwe kini ki layo promotion sub officer but station officer kini kita join pra kendai pulai perusahaan kini ro kila ayo promotion dari pengasik ya ka seniority list pada kita ni kita join itu pra pulai perusahaan kidang sakut syadir tiga ta ka dei ka bomla ban priang halor kan ni jing le jong te department namar ba kan ka report di kepensia ba kadon kata ka jingi akan tiu kam bean ya ka jingi tiu kam klemia kar kum ka seniority list nadu ki fireman hadu ki leading fireman hadu ki station officer hadu ki sub officer la ka jing tiu kam kalong ka klemia kat kum ka seniority list kini ka arti ka penisya halor kata ka jingi le bean jong department ti habade ba kini ka jingi le jong department na kala jonga te ngala pan clarify na pok office jong chief secretary mentakas ngi ngala submit bang ai copy ro chau director general kani ka clarification ke subject kalong clarification on status of promotion when the junior employee supersede the senior tikamut kita junior ki yo alat man benle sakmat bani senior te bade kana clarification de ka dapule ni ka jerong te ngathai dien bang layo ya kani ka clarification na po chief secretary ba DP ngatharai ngala ban pensyal ni ngala ban nya da kano klenti habade ba kanika jingya ai promotion be arah te ya poka office kata de habade ba kanika ya mikir